Nang tambor Persya Baro Pendubur Undang tambor Ni Persya Wasuki Ni Persya Wasuki Ni Persya Wasuki No justice No justice Ni penrem Hoat ngi pediang ya ka ka baga SDO amlerem kala sim ya kene rai bada tak yang ikum ke paiba bangin ya lei no sayeng sala ke jong ki jeng ke sem ke jongi namar ba katkum kene kapor ka umta amsha ban ya lum paiba te hoat ngiru ngis ngau namar kene kapor ka ba hanre ngimban se da ka jing sngau khia ka bajur namar ba ka jing le don bor jong uneu dolai hoat kane ka kamde ka kam ka ban poi sadu kane ka bagin yami paiba kadau galong namar ba udoloi sim khia ban penbe ya kane ka kam hawai udoloi ulapha ya ka sithi sangi kum ka chnong bangin jit ya u acting wa snong namar ka bo ka por jong do wa snong barem ka lakun nangta kum ka chnong kaise komti gala sim ya ka rai rangkat bat ku paiba snong ngilarai bat ngilapha ya ka jing ka rai jong ka chnong chau doloi hakajuk ka por ngil airu ka jing pentip saka district council administrative officer hanrei kat bangin ang ap ya ka rai na ka district council bat doloi penban haka arpunyu tarik jawab nai August arajar arpeo ami taryang ulawan penban ban pan ya ka sabi snong hangta upai ba nong snong la kendit habangi ka ngidang ap ya karai na ka district council di ka ga baga executive kala depai pemban ami taryang ulapan ya ka sabi snong Uta ami teriang. ami taryang ubde u acting wa snong ubakam ba ude acting wa snong henrei ngi kum ki ba snong halor bangile yo ya kana ka jingtip ngi persya jur ya kana ka jingkam jong u ba la thung ya u kum acting wa snong kumta ngimtip hae bala thung ya u namaria kana ka kam omsom lale hapo snong ngimtip sae la thung ya u ngi thrai bakane ka de ka jing le shop udoloi batu ngiyo jing tip ru ba ya kana ka kam hadin ko doloi ula thung acting ya u ha snong ya u acting wa snong ha ka snong moput nangta ngi kum ka snong ngila lum biang ya ka executive committee bat ngila thok biang syaga administrative officer bangi kum ka snong ngi percha jur ya u ami taryang kum acting wa snong Kedau ko jing persa jong pi. Nang kedau jong kam snong pi ami pai ba na ga kedau. kane ka jing mi pai ba jong ngi ka de na ka banta ka kam snong amde na banta ka ne ka yo ha ka jing sisa udoloi udai ban pe ya ka yo ya ka snong tengung ngi kum ka snong ngi dawa na udoloi ba udai ban bisar ya ka ne ka jing jong ka snong ha ka jing sisa udai ban pe chua ya ka ne ka jing jong ka snong teka ka jing temu jong u haba umpat la pembe ya ka ne ka jing jong ka snong usim pemban ya ka ban play ya ka yo ngimtip ka jing yo yang u hangta tengi kum ka snong namar bangi persya ba ka ne ka dangdon ka ne ka jing konrum keram hapo snong po thau ha ka jing jadai bat ka ne ka kam snong acting wa snong tengi persya jur ya ka ne ngi persya jur ya ka ne ba udoloi udai ban penbit no kloi ya ka ne ka kam bat ka district council ka de ban simkhia ya ka ban penbit no ya ka ne ka kam lam kumta ngi kum ko bai ba snong nang ne sakhamat ngin tur bat nang ne ngin salek hiru sadu sa district council ban lek mi sete ban dawa ya ka hok jong pai ba tang kamta les Jing ida ba yo film dan jing persa ya. ka jing ide ba ke yong ngim don ji bersa namar ka jing mi jong ngi hang ne kalong ba haba ya ka kam snong upai ba dang don ka jing dum ka jing auri aura ka jing kurmar
Nama kata kadau ni persa ya kena jing lek don boru dolai ban pli ya kayo. Nginom syak baun pli tak haduk banda pendep penbet syua ya kena kam senong kam tha. Tak jing dai ba ketuk hukum jang ke council ban khang ya ketuk yo ke ba pi ong ba kedai ke yo covid ke ai ke kedai sudan ban ong lar ketuk. Ya katu ka special officer kala dep ai ka jing thok sangi ba pidai ban khang ya katu ka yo. Tengi kum ki pai ba senong ngila lek ya kenduk bat ka special officer. Ngila lek kenduk bat ka ngila ya thu bat ka ba kane kam de ka senong kam de ka yo jongno kane ka de ka yo covid. Ka balong tang sipor ka yo relief na ka mentau pai ba namar bo yo yo haduk mentah haduk kane ka sengi. Te kat bampot yo ya kane ka yo nginang pelong ya kata ka yo covid hang te. Ngada chim kat kam rai na ke office yang ke si council na ke administrative officer ke wachi sen da pha ke chi de chen i ke loi a ko office ya da ong ke i snyau bha digit acting ha chang ma kat wa pujo ye ke ni rai na sarkar peman da dorbat te inga dah pediang dengan je te tahaden tak setia atau ya poi ke siti dah kawa tikna te kawa da ong kat kam man ni te kat ki wada kut ke por krak kam ki dah senong man kam te da phak gi yang bai yang ga office wa utung ha senong le ni thung acting ha senong tengah da phak siti kat kam geni ke siti ujor pada wan geni ke senong jaran kam le phaung yang ada cimpia atau yang kata kam dapat tiba cekini di rangba cenong urip tapi halal kata dapat di sana lebih jam di sini yang lebih biar ini wah dia biasa ada ente dari pelaya bawa orang kecil tung yang fikam cenong nga neliang yang agam berlawan dia punya gini kam cenong kam tahu tu yo pijing atau ugat citir poin RDO tahu enggak mani pun menelepan ke parang sama di sini dengan terlupa ada platform uji cemudisi tak pilihan dapat ada ilmu uji pemanya kita ke last meeting lah kamu pun watak kita kau ada juga kebar macam nau disi ngasih kasil kamu dapat kamu dapat kita langsung buka teman apa ya di cemudisi kasil dan itu ada kat berasi kasil order kalau mune mengangala iyo yang kecil pentip lengba executive magistrate bagala bandon ka jingkul mar hasnong jaran halor ke isu ban play ya kene ka yo barim te nakata daw i SDO civil ila sngo ba ai kene ka order ka number 1 assembly of 5 or more persons at any place of Jarang village at all hours, which is every likelihood may cause apprehension of harm as well as disturb the peace and tranquility of any kind of the public at large. Kamut la mana yaki breu banjalum san lani pelat ya kesan ngot hakanung ngerceka hapo Jarang la pentrekam kemadam ya kene 144 segawai pat dibentak kita jom kene ke jingkul mar halor kene ke jingple jom ke yo i madam SDO ila ai ke order ban khang ya kene ke yo barim hado ndala ban penbat ya kene laka JHADC Okay.